Yaro trying so ci sen ngi priang sobhai fi baro ki nong pet. Hagane ga por. La fi pet lembaga TV, lembaga YouTube, ne lembaga ki weipat ki bentah jong ke social media fi pet yangi. Ngi priang sobhai fi baro hagane ga por, haga kerteng ke bathiang tam ga jong Jesus Christ. But nganget ru hagane ga por kamde ke jingjia ringkat ka ba fi pet yagane ga program harga ke jingalam ke jong utrai. Bangi nang ye beteng ru na ke jinghikai na ke tien ke jong blai kata ka den na ka kitab Hosea nong ka ba sauk de khot ka ba hinreu shapang ke jingtip baki breu jonga ki sakmano namar ke jingduna jong ke jingtip ngi aingo yo try no dimen shem tayo I pasobante ila donlem bat ngi ban hikai na kani ka benta bat hakani ka singir idan ngi priang sobhai fi pastor hakani ka por ha kerteng ke bathiang tame ka jong Jesus Christ bat ngi nget hakani ka singir ka long ke jingger khu yangi baron hangni bat ya firu ki ba ya pet baro hakani ka por te pastor hakani ka singing ni apoi pat sa ka benta mentu singing le kren chapang ka longying ka longsem ka namar ba jingduna chonga jingtip ba ki jot hanre hakani ka singing pat ba ngin ya kren pat pastor kata ka de bat haka ba ya trei ka ba ya dei pat haka yo ka kot pisngo kumno pastor ni ka benta ba ki breu ki jongi namar chonga jingduna chonga jingtip teng ki dono ya kata ka jingger khu ba ki dei hok unong hikai uba krautam kadai bina khtien ke jong blai balala pipet ya khtien ke jong blai uta uba rus pa tam ha ka perthai hadu menta mempadon bala bantam ye ko ngai deus im Solomon berus pa na berus pa tam bat uba start ni ba start tam wa shibon ke jikai ya ki biblical finances lane kita ka kumnong intip lengbaga khtien ke jong blai ha we dei bat ka yo ka kot aga tray ka kta tanga nget ba findakan mau Yusem Solomon ba ya jing bananam ju la bana hado kata-kata ba ki wei ki sim ne ki rir ki wan so Solomon ban yo ya ka advice ban yo ya ka jing slok la ne ba kan yo ya ka ta ki jing hikai na u tanga sngo ang ni ka por ngi don ni ka ktien ke jong blai ya ka bangin ya pet ayu ba uneus u ong shapang kani ka benta okay ti ka bandeng kong uong ba ngim de ban long ki ba jai tu ngin pet na ka proverb kal nong ban riu ka khot ka ban riu ka ong khilet chau de khiu me u ba jai pede to perkhat ya ki lenti jong u bat to long start pi uong nang kong ba la da kwa ban riu spa ngi ha ban pet chau de khiu pi u de khiu sung thu ya ka ayom tre badeng ta la de pet utrei ka por ba de ban trei ba ka por tlang ka por ba kriat u shong thai ban bam ya kata ka jing trei sitam ge ju ha ka por ka ba u de ban shong thai balangi pet ya ka ri ka jai ban riu ka jong I bon ba ki briu ki ot ba ong bam dan kam henrei nganget baladang ya trei sitam hi ladang ya kwa ban long malik ya ka kam ya ban trei sitam bat kam dan kanu ka kam ru ba shong bi hayeng ne ban shu da ka bu super khat kan wan ka jingker khu blai ude botrai but u ai u adam ru bantrai no ka kper aden but u pha yangi ru bantrai maka babel ka ong ba utau botrai udan hok ban yo e ka bam talangi ngem trai balangi long smart tade heng ta kawan ka jingduk but ka jingduk kawan namar bangim trai tin ju blai ong ne ba khilet chau du khiu me u ba jai pade to perkhat igalenti jong u ba tolong start ubam dan unong yalam unong khmi lene unong senchar I haba kitrei kimdei ba kitrei badon nong yalam ne badon bon kibriu kitrei namar badon bos lene badon malik kitrei baladam dan malik ge shong ya di biri ge shong ya di secret katai ka long bait ka bolong jingma lene ka bolong ka bodu jingker khu ka bolong jingtim te tau briu tadeng tak tin chublai ka ong balalangi trei ngin haban trei kum ba ka de ka kam ge jong blai ladang itrei ha ki kenrat ladang itrei ha no ka company ka no ki balong kenrat ngi ka baning kong hi ka long bangi haban trei kumba ka dei hal trai ka tin ka jong blai ka ong bangi haban trei kum ta pe gi dikiu kim don nong yalam kim don nong sunshar kim don nong khmi henry ki trei da ka man snobha ki trei mdei namar ka jing bomban se henry ki trei namar ba ki dei ban trei namar ki ye ka kam mga sngo wo blai wo honor ngangi wo blai pulan buram mi ki breu ki ba trei kum ta chu ai nuksa lada ki briu ki trei kom ki nong nya kali mo lada ki nya pathar be itu ka kali situ malik ki lek put itu malik hatu train kerku trai itu driver angai ulong driver sa ai baro si jingem to hadu ba
Ikon kiktir kinong driver tal. Nga so anok saya pi ki batray. Ada fide ki driver na fide ki ba site tiar hiyeng briu na ki ba site jan na ki batray hapo jon ki briu ki yeng ki sem na ki batray kum ki mystery na fitray kumno. Ada fitray kuno ka kam. Tray kumba ka day how try. Ini pa yaga tin ga jong blay ka ang kumno. Ka tin ga jong blay ka ang na ka shitish ki nong kala sai ka nong ba lai de khot arpo ar ka ang. Ki shakri to ko ngo haki aka boro ya lagi kenrat kat bakum ka do. Da ka ba shakri hakmat kum ki ba pen sngub hai ki breu. Henrei ha ka ba shisar tap ka do not. Da ka ba shaptieng yau try. Kat ka ba pile to try na do ka men sim. Kumba how try but haki breu. Na ba pitip ba na utray pinyo priang ya ka bainong jong kataga benta. Na ba pi ki shakri yau kris ubau try. Namar uta ubale bom day un priang pat na ka benta kata ka bom day ka ba ulale. But dan ka jingyau siliang kaman. Ka Bible ka kerancay ni habang ngitray kumba ka day ka kam ka jong ublay. Ada ka day ban sat tiar na dan sat ieng na ada day ban yak kali na ada day ban tangkinong tray kuli na da kumno ka jing tray ladang ide ki shakri. Ngihaban shakri kumba ka day ka kam ka jong ublay. Da ka batip ba? Bom day tu ubriu ban siu tu lap ingi. Henrei day try ban siu tu lap ingi. Badai entah habang ngitray ngihaban tray smart. Ndai ban tray jaitu tang musyo ay katulap. Dan ngihaban tray na do ka danot. Bergadai tah bitray na do ka danot. Tapi nyak bahai tu ka kali. Bitray ku nyak ku badai ka kali la jong. Stangkat no fil ayo ka kali la jong. Alfin long malik. Bagangai utrahi un punan buram ya fi. Lafi punan buram ya ka ketien ka jong blai. Bergadai kata finom long nong sa jan sa, finom long nong tray sa. Mengakwa benong ya fi. Tang mapi henrei wat ki kon ki jong pi. Kin yo ya ka jingker ku. Lapi tray nadok ka mensim kumba pi tray. How try namar deu brio. Wasiu tu lop henrei deu try. Ba ai nong ya ka taka jing tray ka jong fi. Kabumut ka banungkong pastor ka day ban smart. Umjur ka finang kren pastor ka wan ka jingken maun na ka stish kinong episodes. Nong ka ba henriu ka ba kren hang tu ba kinong tray ki don kamru ban pan kongo. Halaki kenra. Mo teng ki brio ki tray ki yo ya ka kam. Henry kim la ban pan kongo. La ban ong fi ya ka por. Aba kenrat ubu ya ka ta ka por ki ban wan tray. Nganum ong hangane ka por pastor tang ya ki ba ya tray. Ikini wat kinong tray office ro. Ka sorkar ka bu ya ka por. Fiskom no pastor ki ya tray. Ka biang ka talajur ka kom tray jongki. Dan higi batray hok. I batray hok ngem ong Nilala dan ki batray kumta vi tray tang ban Japanese durha office. Kala ka mumut no. Namar ba utray unom Potternet ya kata. Fin tray ka ba bitray ya kata ka dur na ipin dap ram pi dap sya. But ka jingim jing pi ka shulong bi ka batar kong ka batar kau. Kanum dan ka no ka blessing ka jingim ka jang fi la fi tray tang ban dap rukam. Namar ngangit haba pi tray ne ka kam ndai ba pi yo hi de la de de play ba ai pi ka ne ka kam ngangit pila duai shaban yo ne ka kam ngangit ba pila phali duai ru shakri ki jang play ne ngangit ka ba pila bu neng kong yu play haba shwa pin yo ne ka kam ban ngangit pila duai na ka liang ka jang fi ngangit apor pila interview ngangit ka kende ka mensim ngangit kadon kata ka jing mo ka jing angnut de yo nem yo ba ngangit kalon sya ta ka jing lang andre ba pila yo ne ka kam kalong balat war kata ka jing tension ka jang pi baro andre ba pila yo ba menta pi instinct pat ne ka kam aku abanong ya fi tray hok naduk ka mensim nor ublay ubay i ka bari un ai nong ha ka bapa ong ka tien ka jang blay ta deng ta lar fi tray ha ka sarkar ne fi tray ha ubriu ne fi tray hang no ro ai ka bhatam ka jang pi wat ju jai tu agini gisngi ka daw jong ka jingduk ka bawan ka dei namar ka jing jai tu Pat kata hi pastor lada ngiapet ya kata pi keren pastor ki batray hapo jeng giwe. Kini pat ki batray ya kam jong la jong. Pastor lagi de ya ka kena no ka business ki don ki de badain ka dukan ni ai. Pisngo kumno pastor teng long ngiju bena bahai kata ngilit hit 10 kilo. Hare kam judon 10 kilo pat. Pisngo kumno pastor kum ka jala kam tam gidi ka jala kristan ki babon ki nong de hayo hat na ki ba nong de jing de ki ba trai kam la jong long wat ki ba sim kontrak ne ki di ki ba don ka kam la jong ngala no menta fila kran pastor ki ba trai ka po jong lo ki de ban trai kum na ki ba smart ki ba kongo ki ba
IT lot. Henry kini pat kibaran kam la jong pat pastor fisco gumno. Kiba tray ka kam la jong ai ngo yo blai fi tray ka kam. Ba filong malik hi ka kam. Ba pidon ro kinong tray hapo jong fi. Ni filong nong di dukan. Nada fi di nong di dukan. Kamanin kong ka long ba ka tarajur jong fi ka dei ban long ka ba bet. Kam dei ban don ka jing tho ka ba thok ka ba thak. Da ka ba pi khmi lan ti ban yo jing ker khu na ita I jing to I baret. Kata ka jing to ka baret ka na ra jing ker khu ai ru em ka jing em ka jong fi. Bala da fi tho bet kum ba ka dei u tram ker khu ye fi. Ada ngi pet ya ka ne na ka tin ka jong blai na mai ka long ban reu de khot khat wei. Ka tin ka jong blai ka ong kum ne. Hatu ngan long khoj bat ka tarjur ki bam hok bat lem bat kapla ki mauser ki balam ler. Naba kita ki beriu spa jongka ki dap da ka jingle jubor. Bal kita ki basyong haka ki lakren ya kalam ler. Baru thlit jongki ulong ubusyukor haka shentur jongki. Namar kata ngaru ngala syok ya pa da ka jingmong ka bashitom ngala penjot ya pa namar ki pop jong pa. Pan bam ken henrei pan om kedang. Bat kata ka jing penrit ya pa kan long hapdeng jong pa. Bat pan pen kan ria. Henrei pan om yo ra no scam. Bat ya kata kabar para no ngan ai no ha ka white lam. Pan yo bet henrei pan om yo ot ken. Pan yu ya ki so olip henrei pan om yo pen slek ya la di da ka om pniang. Bat ya ki so wan henrei panom yo di ya kawan. Kini kilong ki kentien ya ka bau try Ukraine ya kita ki bale thok le thak ya ki bale syukor. Pitre shitam henrei finom yo bam yo so jong ka jing tre shitam ga jang fi. Pitre kata fi pitre shitam nam pitre da ka bathok sibuk la da kawan ka jingpang. Ka jingpang haba kawan mdan mano ru ubala ban pandor no doktor. Nani nak hospital ban ong ba kumba pia di jing di kumba pia thiet jing thiet la ban pandor abo doktor u ong kata mla la do ong kata lak means kata lak la do ong kata klur kata klur bat la fitrei kan no pi pelang kan no ru la da kawan tang gawe ke jing pang ke jing trei jong pi baro kan penduk ya pi sikhlep mat bat de yang ta kwa banong ya fi la pi pelang ya ka pisa ke jong pi wat ju pelang da ka pisa ka ba mi na ka tarajor ka ba thok nanti ki mauser ki bamlong kat kum ka jing thau ka babiang to ai ba pin trei ta ka men sim ka ba shisha wat ju kwa yo nong than bun ki briu ki kwa yo nong than nga kwa banong ye pi wat ju trei ka ban yo nong shibun di businessman pi sungu thu ba ka lalat la yo nong la biang pelat no ikat mar ka jong pi wan nom bat than wan nong kwa nong than bat kata ka de ka wei ka advice ya ka bangi ai kum ki shakri ka jong blai ba wat ju thau thok wat ju le thok wat ju shukori ki wei hawa pi trei beda ka hok wat ju khen jing khen na ka jabing ke jong fi namar pi khen ngana le tong kan long to ka tin ju blai kong don kalanti I komba ka bet hau brio henrei ka bakut ka long kalanti jong ka jing yap pi snow bara fi le kom ta pi nyo anong henrei nga kwa manong fi kata kan wan lam ya ka jing duk ka jing hiran kan wan ra ka jing tim hapi om dang hapi rewat ki khon ki ti ke jong fi phinom long brio phinom la ban kiu hagan ka jing trei ka ba pi trei u blai hukum ya kata ko magala tho aga tin ke jong blai meka ka lenong ka ban reu de khot ka ba khat wei ter do ka ba khat san pule ba ge ne ka de khot blai jing mut ba ne ka de khot pi nget ka kum ka tin ke jong blai ka kum ka principle ka tin ke jong blai nganget bo try un kar khu ya fi wa ju long ru ki ba ban ben ya ki nong trei Henry pastor teng ka sai long ba ki brio ki so sarong no ba ki trei kadi ke jing trei jong ki pada ki mla man trei onum la man yo ka bam hatu ka bible ka hikai kunta fi ka bible ka ong la fi play ka sam shi spar punyo ka ong ba ka long ka bole na ei ba fin ki step ban fin pet miet kata la try ka khu ya fi Henry upunyo thia no I ta ki ba iet ki jong ong ka tin ka jong blai vi shakri teng fi trei teng fi la ki step fi la pet miet Henry la try dan rengkat ba ta ka jing trei ki jong fi la ta ka jing trei ki jong fi ka long klem utrai kamu la ka don ke jing thok jing thak la don ke jing shikor la ka don ke jing khle lang ke jing khle mi lai lang
Bat kani ka perthai hak ta jing trei ke jong fi. Kata ke jing pe miet ke jong fi, kata ke jing ke step jong fi. Ha jaka ba kan long ka blessing kan long ka burden ya fi. Ha jaka ba kan long ka jing kerku kan long pen ban ka jing ban khia ya fi. Bat kat ba pinang trei, pinang dak ba garam. Kat ba pinang trei, pinang mat jing e. Ha jaka ba nang kiu, i ko manang hiran pen ban. Kadau ko long lada utrai dan mentah kata ke jing trei ke jong fi. Kaleno ai ba fin ke step an pin pet miet ong ke tin ke jong blai. Henry upen yo thia i ta ki ba iet ki jong o. Lada phi shakri kat kum ka tien ke jong blai. Phi trei kat kum ka tien ke jong blai. Ublai ong an rengkat ba kata ke jing trei ke jong fi. Deng ta upen yo thia i ta ki ba iet ki jong o. Ka ba mut kita ki ba trei ban utrai kim judan tension. Ki briu ki ba trei da ka jong ke jing start ke jong ke jing mut. Kwa am nang fi o ju compare bat ki wei. On balai kita ki wei ki jet ben ri kam ruspa engi. Pitip nam gitu ki wei lada kim trei. Kat kum ke tien ke jong blai i kum bakadon ke spa nrei kat kata ke spa baro. Kadon bat i jing thang, kadon ba ke jing sngosi ke biak klek mi lai lang ta kim ju nang yo thia yo dam damiet. Tien ke jong blai ka ang ba open yo thia i ta ki ba iet ki jong o. Kamu lada fi shakri kat kum ke tien ke jong blai, pi trei kat kum ke tien ke jong blai, u blai pun suk bi ka man sim ke jong fi. Bat om tang kata nrei u da ker kupat da ka jinga e ke jong o. Pi trei ha ka ba hok lada ka long ka baret nrei ka de ka ba karoi. Ngai i kata ha ba bon ki bri ki banget. Kadai ke dukan ke barit. Henry apa ki ais ke kam ke jong blai ki ais sibun teng teng as ngulengok. Ong kum no hadukan ne kat ne. Yong em bo try kerku. Telada kata dukan ke barit kala ban ais sibun, ka penmi sibun. Ya ke jing yo nong. Ngai ma pile dala pila try kam he. Ke jing yo nong kan long kambun. Namar bo try uidan benta bat kata ke jing try ke jong fi. Lada try dan. Wat kami lenti fi try sitam ma fi. Dan ki bang bangat try sitam manga. Manga ruspa angko abang ye fi. Wat jus ngo sarong hanta. Kam dai ke jing trai sitam ke jong fi. Ndai la trai udan bat fi. Dai ma u ba pen roy ya fi. Tadeng ta bu shakri rengkat baru trai ka balong kat kum ka ketien ke jong. Wat ju kwa lalot, wat ju le tam, wat ju le thok, wat ju le syukur. Bat kum balong la bas dang ne. Wat jaito. Bat kumjur pastor fina kren kan mau ni ka ketien jong blai na ka probab no ba kan rio. Dekhot ka balai ka ba ong tu pentelun ya laki kam ha utrai. Kebamut ladai ke kam hi ngim pentulun lembat utrai. Kata kam dai ke bangi ngitrai. Kalong tik ke kali mo. Kadang saut li ke tayar. Kadang tangar li ke tayar. Kadang la ban poi sei ru. Tangkawai ru dalam dan. Tangkawai ru don. Kebamut hi klam utrai ka kam jongi kanum ya sakman. Baki briu ki basu sarong no baki ong gidei maki batrai. Kebamut kim songo bayakan ke kam la pentulun dai da utrai. But kumju pastor ka kan mau kan ni ka dikot na ka Deuteronomy ka ong ba kan mau ba di utrai uba ai bor ya ka ti jang me banyo ka spa ka bamot hila dam dei utrai ba ai ka bor nginum la banyo ya ka bor banyo ya ka spa ka dei hang ta kumba pastor fi pen kan mau mentan syap hang ka jingai ba teng teng ki brio kim not ya ka ban ai ngasngo ba namar ki pakat ki trehi makida. But ia kata hingi kan mau baik kitab kebakado na kata semen barem kitab Malaki. Hang ni ke keren ba kibriu kim la ban blame yano habakut ki ong baik de blay. Ki blame baik ya u blay. Ba de blay mi chu blay ba ungkur ku bahado ba blay ong pito tananga. Kabamut ni nama kini kibriu ki sngo badai maki bakilai bakilawan phai biang na ri Babylon. Hala kim sul tu ba blay. Ngem la ban roy haga jing em ga jongi lada ngem don ye ga man sim jong ga jing sungo. Ublay kwa bangin long gi bas sungo. Tadeng ta habangi sungo ngi ai ngu show blay. Ndai bangi ai ngu tang da ga ktien nrangi le ro da ga kam. Bagadai ka ta habangi sungo bagani ga kam ga bangi trai kam dai banganga trai ne ngam dai manono batrai ndai di utrai batrai pisngu tho bagani ga jingdon jing em jong phi baro kam dai ga jong phi ka dai ga jong utrai balar bis tho ene ka we ka principal ba bon sin i ot bangi dok bangi kerdo ka law ka long ba habo play kor khui khndiat ni tieng no ban chania yo play de khndiat ru ngim not ban ai ka kam ga jong play ta ka ba ong ba ladang ai ni khndiat yo mangadu no kalong thikum ki khun Israel habo blay wang an ai fi ka mana ga ni ga ski to fin bam ni ga mana panlang ro tang mata ga ski ga ba fi fin bam nai panlang na gam ta ga la shai ki don ki bas ngo yong de yo blay ai shu e ga la shai pat ki panlang shibon bala ka bagi la panlang shibon nam ta ga la shai ta ga la ski la ka poi ga la shai ka ni ga mana ka sma utung ka mix san bat kala long shisha
kapapot. But bon ki bru ki tharai kum ta la do bleu ai khendiat kamu fitiang no ban ai show bleu ta ka khendiat ngala pi pelang ki kata kwa nong fi kata kan kelak san katai kan smau tung katai kan pot no tadeng ta na du ka bau bleu ai fi ka khendiat sedang ban ai ngu show bleu ngala ban ong pastor kindiat kata ka ba fikren ba teng habang ngi ai ka win ka sipo ne ngi ai ka jing ai ngo mo iso nang kong nei so nang kong ba teng habang ngi ai ka dia habang ngi dan tang kindiat mo kim kloi ka ba mun kita ngi so kindiat ngajui kendo bahai kata nang fin ai ka ni ka win ka sipo kan non jing men toy yu fi ki perkat be sapang ka jing men toy na hada bleu khamong ka jing men toy ong to kongo ba to tunju yang ha Hadai bebun sin ngalaman ong pastor wa ki beriu ki suthu bakala ne ba ki dunaya ke jingpim. Nama ka Bible ka ong ka jingko ngo ka kampa ba ni ka jingkinya. Hadai bebun sin ngi teng ngim ju pen ko ngo la dangi kamai ret nyong ai dunathan kamai he la bon than pan. Teng ngim la man su ong kata ka tin jong blai ka kran ngan su pen ko ngo ya ta ka tin ba ka ong han re kalong ka ba yaki ban pen ko ngo. Syapang ka ba ye dei bat ka jing ai la ko ba fi ong vi de barit ru ngim ai tentang dalah he than ru ngi teng ngia phia no ru ngan ai satu bat kam da su thu kum no ba de ban ai pa namar balai hatu ka bible ka khami shem hikai ka ta bangan phia ai ka we ni sipo hada ka bible ka kran ka we ni ka sipo ngan ai sa fina kan mau ba abraham ngan ai sa melki sa dak ba ai wan ba lu kpu bat utip ban ai ya ka jing ai ngo ya no fi teng gibru jongi sa ne nga so pastor ka ba ye de bat ka kam Bat ka jingger kuno blai ka dei na bait namar ba ki dunathan ya ka jingtep na ka tin ka jong blai. Jadi ki jot. Teng li ka poi ka por ba ki le start ro. Ya kampat dei ka por. Kumbah kitab Hagai mo. Haka ka por larang ipe ka kitab Hagai na do ka por jong Ezra jing sakalami ka por. Ba ki netei ya ka temple. Hana ki don ki bawan ya sno bat ki bamkwa ba kintei ya ka temple pat. But hadu baka poi ba unong ya thulu pa Hagai haban ong. Ka por jong pi ka dei ban thau ya ka yeng. Ka dei lut ban lei ai. Hara kam dei ban tei ka temple. Baru ong fi don ni ka ba pla bat ka pla ka ba pe. Ngaso ba bon ba hakan ni ka jala ka jongi. Kia torai han rei ki don ya ka pla pat ka ba pe. Namar bale ki sngo ko ba benefi ma ki kamai he ki na ki da tarjur ba ki thok ki sngo ba ki tap ha ka pla. Hara kim tep ba ka ta ka dei ka pla. Kapape. Jisu umpet kan no pila ban aisho. Kari kun thai ka ai tang ardam li bu trai ong kala ai ka ba he tam. Abo tu khna awan ai ka ardli do kha ba san li ki pu. Utrai shim la kan tait no e kata. Ukhna ula ai ka ti ka jong Jisu. Baru Jisu upan roi ya kata ka jing ai jong tau khna. Hadu ba kata ka jing ai kala long ka jing mentoi ya ki san hajar tam kita ki bre ke badan hang ta. Bat kata tam ru sakhan artukri. Wadam ong ba ngan ai le yu namar ka rit ublei umpet ya kata ka jingrit ne umpet ya kata ka jinghe kamut balala philaban ashiklo ri ublei kala dei ka bahe ublei umpet ya kata re umpet ya kata onot ka jongfi ya kata ka attitude ka jongfi hato phi ai nem da ka man sim jong ka jing et hato phi ai nem da ka man sim jong ka jing snongo ngapet hakani ka ri ka jongi ublei lakar khu palat lakar khu ba ka ni sisa ka de ka ri kumba ukular te ki kon Israel ngan ai fi ka ri ka batoi da ka dot ba ka ngap nga snow mangidon ha ka ri ka batoi da ka dot ba ka ngap ki brio ka bina shabar ki pe ka jela ka jongi ki jaudot na marwa belai ba ka don si sha ka ta ka dot ba ka ngap bangi u belai la kar khu ha baro ki benta ka jing ka jongi henrei menta bon ke don ka jing ot bon ka ta ka don ka jing bom sup ne ka don shibon ki jing ki jing ele ha ka ba dei ba ka yo ka kot ka daw ka long na mar bangim follow ya ka tien ka jong belai ngim ju ai ka wei ni shipo ngim ju ai ka ta ki so nang kong ngim ju ai bang da ka man sim jo ka jing ai ngo bangin ai shu nang kwa no fi la da pi kwa ban long ruspa ka tien ka jong blai ka ang ba fi ha ban nget ya ka tien ka jong blai u solomon u kala long ruspa na mar udan ka jing start ka ba blai ai ba ka jing start ka wan no na mar ka jing shep tien la da pi long ki ba shep tien yo try u try un ai fi ka jing start bahagi kam ibarit pa pipitray wan ai fi kata ka jing start ba dia ka favor ka jang o pala pitray makna ikam ibarit pi pen kongo ele ha ka tien ka jang blai pi ai ya kata ka wei na ki shipo na kata ka jing anong ka jang fi show try pi ai ki so nang kong ki long kum no kala ban long ba pio men step pio itu kan nong ka ban nang kong pi ai na show try kita ka di ka so nang kong ki ba tray la si ya tu ka tulap ka ban nang kong ka ba pi
พี่ไอชิวตรายกุมบพี่สงบุรมอยู่ตรายพี่สงงูอยู่ตรายวุไอพี่ในกกำพี่ไอโนตุกตุลบเป็นกองพี่ชาวตรายปุตรายวังอสุตนัดพี่ไอกตาไม่บุกว่าเอกตะกจิงไอกจงพี่บุเลยจงงี้เลยบรุษปะปลัดดันกามิรุตะกจิงไอกจงพี่เร็วไปกดอนหดกจงพี่กุมกี่คนละดักวันระสงบหายพี่และซีไอกวยกจิงกระชาพี่ก็มีพี่ดันกำตรายตุยจันเซมเลยตุยจันกระชาพี่ดันกำเรฮับกี่คนกี่ไองเงยบักดอนหดจันพี่กันกเมนนามารบาพี่องเพลงกี่คนกี่สงงูอยากไอ้กับบังอาเละไอ้กับจีเอ็มกับจงกี้อุเบลมดันกัมอีกจริงไอ้กับจงฟีอุดันกัมอยากจะกับดอนนดกับจงฟีคัมเพร์พี่ไอ้กับบังเฮนกับบัริดเฮนเรย์อุเบลไปอยากจะกับจริงสงงูกับจงฟีบางเงยละดากันนี่ก็รีกับจงกี้ละดางิลองชิชากี่บาชักรีอุตรายงิลองกี่บาสมัดบางเงยabangงิลองกี่บาสมัดกี่บริวกี่บันนาบาร์กี่บันกัมมันวันหังนี้บันสังกัมหังนี้ละดางิลองกี่บาสมัดกี่บาชักรีอุตรายกี่บาวันนักปอร์กี่บาเป็นเบียงอยากปอร์กี่บาเป็นเบียงอยากจะjing try kita train dulu ke download kita train dulu ke mensim namdan kanu ke jing kerdo kam hane ke ri ke jangi ke baar kalong lada ngingi syakri sya utrai ngin syakri da ke download baro ngin try kom bangi try ha utrai utrai ker khu yangi bar ke balai kalong lada ngi syakri utrai ngi haban syakri da ke mensim jo ke jing songo mdai bangi laong bangi try hi bangi la kita ki baro bangi mdai ban long ki basarong baong mga tray mga le mga long kumne tin job like ong ikata ba kum pilapin kan mau pastor kadina Deuteronomy kan long ba pra khot khat nyo khat pra ko ong ban mela ong hala ka donut ka bor jonga hi bat ka bor ka kti jonga kalapan yo yanga ya kan ka spa Henry Tomen kan mau you try ubo blay jong me namar long ma uken uba ai bor ya me ban yo ya ka spa ka ktin ka jong blay ka kren shai hang ni bakam day ka kti ke jongi ka ba tray ban yo ya ga spa ka day ka kti ke jong play ka ba penlong i ki kti jongi ban yo ya ga spa bar ka day ka pastor ngi haban song thu ngi kwa banong pi ki ba pe ni ka program ni ka por wan nom so sarong ha ka kam ka ba pipi dan wan nom so sarong ha tu ka spa ka ba pipi dan kam day ka ba pi yo itu ka spa da ka ba pi nang hi udah try bal ker khu ya pi Onam ong ba ngalai penyang ini ke kam nama naga jenjar ngalai penyang hi laga jong ke keti laga jong ke jing start oh ngalai struggle ban penyang ini ke kam ngakwa aban ong yefi udai try bo penyang yefi mdai mapi onam ong ngadai manga bola penyang ini ke kam udai try bola penyang ya ke ke kam ban ngakwa aban ong yefi ke ke sngi wat ju sngo sarong ya ke ke ba pipi dan ndai to sngo ya ke ba blai ule ken hakata ka kam ka jong fi par hakaktin ka jong blay do ka kran ni ka kentin ba kada maham na ka sti ka ba nungkong Timothy nong ka ba reu de khot ka ba khandai han rei kita ki ba kwa ban ruspa ki hap sya ka jing pensoi kung bai pastor man is lang manong teng kita rajur ki stang ban khia siliang ka bible kam ong ban ruspa ka long pom han rei ba kwa ban ruspa da ka lenti top kaya lam syaka jing pensoi ngan thau thok no ngan le thok no ngan bam sap no mo pastor ngakan mau tu ke khot sin ngi kran pastor na ka sam nong ka ba khat san ka ba kran ngakal pat pastor fin batai kin dia de to de khot ka ba san naga sam ka ba khat san ka de khot ka ba san ka ong ubam ai tin ka ban shim sut than lemni bam sap yale yau ba lui utau bale ikni ki ke ro anam penki ya u lano ru. Fi pastor hang tu ba fi puli ka tu pastor hang tu kalau ong bait ba hoi ha ka bible khasi ka ong phim dei bam sut than ha ka correct translation ni ka jing ba tai ya ka ni ka ong ba ngim dei ban ai ya ka pisa jongi sha ka ban yo sut ne ban bam sut ba kwa ros pa than ka bible ka ong ba yo sha ya lam ma phi sha ka jing pensoi ko bang itep ha yo ha hat haba kira shimpisa ka sot ka he bha but khele kim su tho ba kane ka yalam yaki shaka jing pensoi om tangata ka penpoi yaki shaka banbu benda yakinu ginu ne ka ksiar ne ka jaga puta namar ba ki kwa ban ruspa kata ka di kalenti jong ka perthai ha ka lenti jong ka perthai ban kwa ban ruspa phiya dakini gi benta de kata upol ukran ya udi ushakri jong blay Timothy balus uikai ya u ba ong ba me yo ka jankop bat ka ba me sohon namar balai yo me kwa tang ban men ruspa
Yo kalenti jong me kamdai pat. But kaniro kadai ke cingkeli pastor. Ba ublay teng ki babon ki berterai ke ong duna ke cingtem. Ngasih bu yang ni ke cingkeli. Ublay ula ana em ban syania ifi. Nganget kei sya bangin ai you know. Ngida tunjuk. Nomor balik ngi tunjuk bagi dia okay. Ya ke cing syania. Hato pastor ublay ru sya ban kurku yang ni. Kamtam hakayo kakot. Uji tunjuk pastor. Laktin jublay ka ong naga Gospel Lukas nomor 100 dekat sepau ka ong. Jar ubalong ubala ban syania ai ba kendiat ulong ubala ban syania ha ka ba shibon ru. Ba jar ubalong bomhok hai ba kendiat ulong bomhok ha ka ba shibon ru. Kabamut ikan kuning dekat pastor ke David bublay tunjuk. Tunjuk. Lalu ula ban syania ai ba kendiat un syania ka ka babon. Talada ula ai kendiat ya kata ba kendiat umla ban syania. Namar film dan kaman sim ke jing sungu yo blai film dan kaman sim juga jing ai ngo re blai tu blai kum non kur kui fi kambon bla dau kur ku kambon yo fi jat no fi sarong no badeng ta kam kiu ke jing em ke jong fi ke dau ka long film dan ya ke ne ke jing sngo ha ga dau no ke jong fi ba blai ong i ji ta ki ba ai da ka ba kaman ba ga dei ka ta i ji ta ki ba ai da kaman ndei bang il ai kai nang ni film dan ban si ka ta hab ai la ka ai Lada kawan kata kamen sim jing bomban sia fi bhanai ahiru. Henry haba pi ong. Pleng kade yang abangan kerku yo blai nama rulak kerku yang Bade yang takin ublain kerku ya kata ke jing ai ke jong fi. Ban nganget haba pi ai shu ublai dan kami bisa ke jong fi. Haba pi ai shu ublai yo ban bat ya kata ke jing ai ke jong fi. Bat hau kata ke jing ai jong fi kan karoi. Ulong palat ban ya ka bang. Uai 100% interest fi. Hagano kono ka por ka papiunan kam. Upenlang nam ta ka future ka jong fi, upenlang ta ki kon ki jong fi, upenlang nam ta ka lawai. Balara fi I should try ka lawai ke jong fi, ki kon ki jong fi, kin long ki basuk ken. De nak tin jublai kang breu bo ya ke jing hok. Suk ki kon jong hadin jong balai ka long ka blakar ku, amar ka daw ka long ba pinang ban invest ya ka spa ka jong fi, ha ka jaka ka badai. Balara pim I show breu. PI show blay. But you see in PI show blay, film dan kaman tip iro ya ke jingken la fishania yo blay. But then ta PI show blay ong la I show blay try tip kamba. But then ta try tip kamba sisha. Ban I pat shafi ha ka por ka ba pipi dan kam ba finum kerdu yo kupu, finum kerdu ya ke Ba finum kerdu ru ya ke jingpen khia. Ba tin jum blay ka ong ka we na ka worship pi ke jing aru de ka worship. Ka riu kan thai ka to ka bakrteng ka Mary ha ba ka wan ka yeng jong Simon. Kalau ai ka bahatam hoi kalau yam kalau nyat itu ki daki umat jongkar ki nyat du senyo tu kejat ke jong Jesu bagada the ya tu ko umpniang kalau ai ya ko umpniang ka jingtrei jongka ka bla invest ke jim jongka kalau thiet itu ko umpniang bad kalau pensle ya Jesus Christ bad kalau ai ka bahatam bad kalau pensma ubi ya kata ke kamera baro ka wei kani ka kentai kalau ai ya ke jing ai ka bahatam kani ka dei ka worship ka jing ai ka kam ka jong blero ka dei ka worship Kam day ba pi day ban ai pi ong day ban ai bala pan hap ai em pi ai namar ba pi worship yo blay pi ai namar ba pi money yo blay ba nganget la da pi le kom ta pi nam ba be ge ji im ge jong fi hindai fi ni i ya ge jing kar ko ge ji im ju fi dan ki bre ro ki ba sungo bertia palat wat aga sngi ge jong blay ro a jaka ba kin le chakri yo blay ki le trei no ngpa no nge pi blay ong trei tamba ge si sngi thap ai te shu bala da la ai nriu sngi ya pi Lada api pim dap itu kin rusngi ublei ong ngan pensiong sngi senan pi barok stio. Kau amot kan omlong shu em ke jing trei ke jong fi. Pi trei kan pi trei pin long ko besong tat tat. Pim yo kan do nong baik kata ke jing trei ke jong fi. What do you compromise? Lada ka dei ban chakri ublei chakri. Bon ap nang jong fi ke jaka fin lei jing chakri ban lei man mani ban yoro trapi tia sngi bro shi sngi hieng. Hana bala tat tan baro rusngi ke ba pi trei. Ngakwa banong yefi la pi sngo that ya kata chong sngi no shi sngi bala ka sngi ke jong trai shakri ho trai finum do nong hero ngangat ya kata ha file ya kata utrai kar ku yefi sa pet ne kata ba fini yang ni kan de ba pi trai ma pi ande de blai ba pi shakri de ma u kan ba pen long ya ka spa ha ga jing em ga jong fi Pat kumju pastor ka Nongkhryiem ni kan ni don ki ba hakini ki sngi ki mi ba Ba ngiyo I haka jela ka jongi menta ka don ka jing ngi haka bor mar yang uslap ki kinria ba kham ta me na kini ki jaka ba jongo kai
Ham da jere ki kerteng kini ki cakap ki bajulit jengok ba. Nama ki Kristan mentah, nama ki bon palat ki dongwan kai. Ki klet bagade ke sing utrai mun syakri. Ki onda la ngample dukan. Ngene miok jingkurku. Handrai, hakan ni ke por da fi pet. Kene dia ke challenge fi. Te pet te yet yela dia. Fi don ha ke jingkurku ni fi don ha ke jingtim na. Lamba fi le ya kata. Fi klet no you blade ki don ba manga sible ke dia ke singi bangala deba. Mana ki bon Kristan ki ngop hakan ni. Nama kim su tho ba ki ong lupa ka singi blade, ai so blade. Hale kim trer ban ai ya blade ya kata ka singi, ya ka ban syakri namar blade. Ki yo I palat ya ka jingkurku ba na ki nong wei ba ki wan. Aku apa nong ya fi ki nong mani blade thau kim tip ya kata ki wan. But fi sngo na ki ni fi yo jingkurku ka ba mot fi kwa jingkurku no blade thau. Phim kwa no blade uba em. Ba bon nga nong ya fi la dangi le chikitu ki jaka pinyo I jaka ba ki ni le jeseng jaka ban syakri ya blade ngakwa ban nong fi kim tre ban syakri. But hatu blade ulai ban kurku onam la ban kurku da lei. But ujisu ukuran orang kamsuk ya ka ban ai. Man dia kaban pediang. Ukudah keren dia kata dalam baga apostol Paul penan kami ya tak kentien. Wang kamsuk ke bana. Ben mentangi pan ai wat tak sengi jang utrai man syakri utrai ru. Ka kame yangi. Ngau ngi fikir badan haki tu ki jakang. Ngau ngi fi kidan hang neki om baga duna baga slap haki tu ki jakang mentah. Kamdan bakali balai. Kani yo dia tangka warning sign no balai. Balai wang dangam perjau slap sakan nungut kini wan. Iga daw ka lang ni pastor. Balay ki don kam mantre ka sngi ublay. Kalong namar ba ki duk kay pastor. Balay ki duk namar kim dan hautra. Kata pastor. Pisto balay fi duk pia mantre ka sngi ublay ru. Kada ko lang mafim dan hautra. Tapi pet aga ni ka program aga ni ka por kala ka bomut no pediang yung Jesus Christ. Ban nga ngai la fi train rius ngi kan pen kedang fi baro si benai. Tang rius ngi am ang mafin tre do arsaw sngi ru. Kani kan rius ngi ka fi tre. Ublay ker khu fi sagita ki batam jo kita ki sngi jong kita yo kin long ki extra kin long ki bonus ba ublain ker khu fi bagi tiar jong fi tin blay kong kan dap kan slay haro banam nyam jaga shu baru ong ngan sneng yu nong bamdo nagamta jong fi kidon shibun ki nong bamdo kamariang galak ban bamdo ba de ublay ba ayu slap ba de ublay ba ay ke sngi de mo ba control kamariang kamentoy ngi bangin tresitom katno lada ublay ker khu yangi Bang kwam no fi lada fi don bat unong kerku. Ka jing kerku kelawan lupa fi lada fi don bat unong kerku. Tak dapat jumare ban be ke jing kerku. Wano mare ban liwat ke jing kerku. Lada fi don bat unong kerku ki jing kerku kin wat e fi. Ki jing kerku kin nong senu tu beri udan kin wan ban wat. Bar ngenget beri utrai ban wan lami ki customer ke dukan ke jong fi. Utrai ban wan ra ke business ke jing trai kam ke jong fi beri utrai uban le ke tam dei mo fi. Nrai do blay bon wan ra ki beriu deu blay wan kran ki beriu khilet no hai tai beriu khilet no hakata ka dukan ni khilet no hakata ka enterprise ni hakata ka company ban ngai la da phi syakri komta fi ni I ka jing kharoi ban ngai bo blay kar khu ya fi lamba ka ni ka jing kran ka jongi Ingat ha ni ka po pastor ni ka jing hikai kalong ka jing ku ya fi lamba penkut ha ni ka po ya ka ni ka jing hikai ha ni ka singi nge kwa ban penken mau ya fi haba ngingi pen kongo hakaktin ke jong blay ham tam e ka bayade ba blay utunju yang ngi hakaba kendiat ka ba mol dawla ban shania ngi ba kendiat shania ngi ha ba bonro bu shania ngi mno ba kendiat ba ka e ka ba blay wa ngi sngongo ban ngi ai sha blay ya kata ka we ne sipo uso nung kong ba di ka jing ai ngo ba don bala kali yang ang pastor ha ba nga ai ngam pa jiyo I ba sis pa sha ka wan hanga ma nga namar fi par khal be daga money minded ne daga jinglong daga jingkwa be daga pisah Harai fitip haba ngi ai sha ublay ngak kwa pan shai ro ye fi. Ka ai ka bo blay pan pai ngi. Ka jing sam so bah jong o. Ba haba ngadon ni ka jing sam so bah jong blay. La ngatrei ha po jon no. Utau kan rat ne u boss jonga u sam so bah ya ka jing em jonga. Ai yang ngatang ka bainong. U ai plus yang a hanalor jong ka bainong u ai shu yang om tang kata. U ai yang a bangan trei lai luat. U ya baro strict yang a kadon ka jing ai. Fitip kata ka dei. Ka jing sam so ma na ka favor ba ong ha tin no way kabang ublay yang ida ka sis pa sha pan pa yang ka de ka favor ba haba ka wan ka ni ka favor ka jong utrai finio I ba ka shlei na ma favor ka jong utrai haba ka wan na kwa ba nong ye fi what e ka jing trai ka ba fi trai pim dan idea e pim te bi e ha ublay upanya lot ya kata na ma belai ka don ka favor ka jong
But fite belai kam don ke favor haki. You don hakane ke cakap fi ngat tre ngat tip bahaya ngane ke business. Hane kam kill. Ngai kwa banong ifi fite belai. Nama kam don ke favor. Belai kam don ke favor. Nama fidon ke shabi. Madon ra ke favor. Kata ke dia lamba ke jingai. But namar ba pi pim late ban play ya ke ke tala lamba ke jingai ke jong fi. Ke favor ke man ke jingem jong fi. But kan mau ke Bible ke batai habu Jisu le synagogue. Ngapuli ya kaktin ke jong ulai umlai ban shong haki tu ki jaka syakmat na sa strong hale ulai ban shong apa sya ba itu jing aingo ulai ban shong bat upet ke jayu uyu i nang kong lai kele ke kam mam dei ke sedang man khai ubret ya kata nomor uyu i dei kata ha ei ba ki warai ke jing kan show udah shong bat udah pet mangasu tho mentaro la Jisu wan ha ke ying jongi uwan ha ki jeseng ke jongi uwan ha ke jela jongi Uwan bet ban pet ya ke jingkan show. But ngi le ayu ha kata ke jingkan show. Ngi kan show ne ka bahatam Ne ngi shu kan dei kata upo luang. Tu kan show lupa habang ngawan kan suk ipi. Udah keren lupa upo. Ukran balai kan ni nama Jisu uwan ha ke jaka bat usong udah pet ha kata ke jaka bat kan show. Ngi kan show ayu. Ni kan show ke jisam sobha jong leng ano fi la fi don ne ke jisam sobha ke jong blay ya ka kam mam nang ru trai un penang bat ngakwa la fi ong ngam solanget ya kata pet ya ki breu saudong sakut jong fi let kli na ki ta judon idea ya kan ni ka kam pe fi tre kli na ki nong bengim don han re tip kum no kaya la kaya mentang itulun la tulun kat ne ka lolong nama ka don ke jisam sobha balai ke jisam sobha ka wan namar kitip yo ni shabi jong ka jing ai yo kala ban long ki ba pet ha ka ni ka por phim tip na Kadang ke jing hikai kan dia mata ke Bible kau ki breu jonga ki sakmano namar ke jing duna ke jing tep mat om tang kata namar baki kan tat no wat ke ban tep ka jing pen em ngi yo da ke jing ai ke jong blai hari ngi ya bat u blai ha kan ke jing ai lamba ke jing sam som pha ke jong blai kumno lamba ba ngi tep ya ke shabi de nama kata ke Bible ha ke testament ma Jisu ukran bet syapang shabi baru ang ai pi ngi le yu kata ke shabi ngi tep ban pandon kam perkhat Ublay uong ingi kata. Haka testament berim. Nakwa banong ifi ki kon Israel kitip kede ke jinggerku. Hare haba ki kentaj no ya kata. Ublay ru u kentaj ki. Fitep haba ngi kentaj no ya kini ki jing hikai jong kaktin ke jong ublay. Ublay uong nakwa ban kerku ya fi hen ngamla ban syanya fi. Mario bubriu ba mamla ban syanya. Ublay umla ru ban kerku. Haka ne ke sing ai men sem ya fi ne ke jaka pi ki bapet. Pen kongo no. Fi man kapor fi pet ya ka Potternet. Man kapor fi yang ni setenat bah mo dah keren ipasa bante bet ki we ki pas. Ni ngayo ma jingger ku na ke kelzo. Hato ma pipat fi laju penon kam banong ngarong long ka jingger ku ya ki bakidang la ban peniar ya uput jong ka jing syakri ke jong ki. Fi laju long ya kata. Le fi yang ngadunatan ngarit tan ngam la ban ai. Ne don hane ke he than ni ngam ton por ne kum ta akwa banong ya fi. Haka ni kapor la filai yo mat ya ka jinggerku to long ma piru ka daw jong ublay ukwa ban ai ka jing sam so bha ngasngo hak ni kapor don ki bi pet haka ni ka por ublay ukwa bha ban kentiu ya pi halai namar balai fi myo ka jing kentiu namar fi pat don ya ka favor fi don ni ka jing penem fi don ni ka favor fi tep haba ka favor ka don Abraham ulai seri Egypt udah tieng uang ba Wong ya kalok la jong ong bangade u henmen jong pa. Pade ka para. Ru blay udah kerku yo Abraham wat ha kata keri. Haba ka don ka favor ka jong blay. U Isak ha ka nems niu u bet. U yo otris pa sha. Fi don kam ya ka jisam so bha ka jong blay. Ba kam no ka wan ka jisam so bha ka jong blay. Haba ngi pen ko ngo ya ka ten ka jong blay. Pen ko ngo no ha ni ka por. Ngi let ya ka ban duai. Fi te u soi tan non ong bet. Nai ai labiang pet ya la de kat de jinjar ki pet ya la de phim poi je pet so tra de kata don to ke chawai kong kmi su khon lang brot jong blai ha ka ne ka por kmi su khon lang brot jong blai namar ka jing yarap jong fi ka wan tang na o Deuteronomy ka lanong ka bar pra ka khol ba khat lai ka ngan pelong ifi ki bah kli ki bah tadong ki bah lor ki bah por ba fin long ki nong ai ka liang ki nong sim ka liang Ublay wangan pelong fi kli ka tadong mangastunat wong Abraham ngan kerku ya me ngan pen kraw ka kerteng ke jome bat men long ru ke jing kerku lada me ka ungu yang baru Abraham abula ka ungu
Shau play ulau kerkuyu. Ulau pen crowd ke kerteng ke jong. Un pen crowd ke kerteng ke jong fi. Ya kerteng ke jong fi on tip ke leng. Ya ka brand ke jong fi on tip ke leng. Finum shimram. Bun ki briu ki trei. Ki shim makaram shikaram. Ne finum shimram shu na do ne gasngi. Ya kerpat ya pi wanum sutanat hagaram. Abi su thu bamla ban siwi garam wat ju shimram. Abi su ka sos jong pi ka biang shim kat ban biang. Na shim palat na maraka bayo semut tenat. Andrei ka basiu ka de ka baselang. Dengan ngai bu tran kerku ya pi wanom long kelung than wanom long kena than haga jinget namar yaki kelung te kumno pin ai la pi de kupa kumno pin ai da ka arajari kelung wanom long kelung haga jinget tolong rangba no haga jinget kenang bau blai ula ban chania ban ai ya kata ka babatam haga jingem ke jongfi blai don shibon ki bula pen kre nam ta ka jingem ke jongfi rei umla ban chania namar fidang kelung than haga ta ka jinglong jinget jongfi haga jinge dai ke jong fi bat trai ni to long rang ba no ya ik tin jong blai ka ngo ik tin ke jong blai long blasan karnian ka du kris ke ong tin ke jong blai kum ta fini i ya ka ta ke jing dap kar hai haga kam ke jam ki khun ki ti ka yo ka kot ke yeng ka sam ke jong fi baro u blai un kar khu ya fi sa ka wi ke kot ngan ai fi ba ta ka long ba tin jong blai ka ong wa ju long ba kwa la lot don't be greedy long basbon ngai blai nak kerku ya fi ngin yo ban dwai hang ni kapor ngai u blai nak kerku ya fi ya kai fili asngon no menne mde bagan long tanga jing stunat igi skor ni to le ya kata ba fi i tin ju blai kong ato khmi ba to mat bo trai u long u ba mde tang ba fin chu asngo ban chu khmi ni to da mat ro ya kata ka ba u blai le aga jing em ga jong fi blai shi bo ni ne dwai nam tha jong fi try ni kapor ngi wan ablai ban ai ngo eme go try naman tayo ka jing crowd ke jong me try melong u blay u badap ka beneng ba de ka kendo madeo me go try u nong kerku ba try abangi don bat me u nong kerku nginom kerdo ya ka babha ka jing em ka jongi hang ka por trang ka dwai kerpang go try naman ta idon gini ki businessman ki badan ka ram ka sha idon naga jing idon naga jing le idon ikong go try ka ka sha chet kala ka sha thok ka sha shukor ha ka jing tray try ka sngi men pen kala khong pong no go try ya ka jing do ka jong kai ka jing sha lam ler ka jing sha shet jong ka try me pen kala khong pong ka jing do nong jong ka ka jing yo nong try me pen kala go try ta ka jing susi ka jing kemen bang ngai go try me ki baro me ka kon ka jom me kala excite baro shi kata try abagan sngo thok badala de kamla roya ka sngi nga snow kerpang ka kon try ngai me le ki kamba aku kan rat try me pelat ya ka aku kan rat na ka jing try ka don ka download ban ai sham he try ai be ta ka download om tang bakan don ta ka jing sngo henry kan le ya ka ta go try kom ba ka pen ka ngo ya la di ha ka tin ka jom me ablai ba ngai ko kan rat me pelat ya ka kon ka jom na ka jing fi de ka businessman ka ba he ba try ko ben kar ku shu ya fi ka sngi hallelujah ngai dwai na kar ku ya fi ba ngai dwai kar ku lang ya baro ani ka por ya ki barit ki batray hapo jono ka favor ka jong blai ka long halor jong fi bar ka favor ka jong ki breu ka long halor ka jing em ka jong fi pin long kita ki halor ki hapo pin long ki ba jrong ki ba tudong pin long ki nong ai ki nong shim pin long ki bala kerku dau trahe ka tengu jisu ki dwai amen but amen ngai try kerku ya fi haga ni ka sngi bat ngai fin pen kong ro yala de haga tin ka jong blai Pagila ya point sa bankot ini ka program hari ini pen kan mau gini ngai betengi ani ka jingi kai sa phang jong ka jingtip bat gini ya point ro sa ka phang mangin hikai sa phang ka jingtip ka bay day bat shakri ya utrai try kur khu ya fi hadu ka wi ka por pat mangin second do blai jong ka jing sok undaran ka ba pi amen amen